Hagen ni kapor niya dan hagen ni ka madan jong ka SAI STC ani hanihu campus. But di pedang soha na kaliang ka Good News TV na wata jong pibarok ki papet ya ka program ke jongi. Thì ngayang hang ni kamu organizing secretary jong ka third inter school sports meet jong ka KGP Sinat Sep ni ke main event. Kani ka sports meet ka ba ka KGP Sinat Sep ni lingba ka Christian Education Department kelas sedang penlong nadu kesenam arajar khadan rio. But ni kadai ka event ka bagi penlong sisian mana kalai senam nilayo ha ka senam arajar khadan rio nang ta ha ka senam arajar khat kendai. Ini ban penlong sa ka senam arajar apuan ndai na kadaw jong ka jingwan ka COVID 19 ni klamla ban penlong ha ka senam arajar khat kendai. Ban menta ngi don ha ka senam arajar apusan ban penlong ya ka third inter school sports meet jong ka KGP Sinat Sep ni ka jongi ya ka bala penyat ya ka Christian Education Department ha ka ba naga ni department kila thung ya ka we ka committee ka mengitip ya ka kum ka organizing committee but ngalong organizing secretary jong ka third inter school sports meet arhajar arpusan ka jingtmu ha ka bangi penlong ya ka sports meet kalong ba ngin lumlang ya ki school ki badan baro apo jong ke KGP Sinat Sep ni ki school ki papinya di Balang di district di presbytery bat ke Sinat bat ni lumlang ya ki ban wan ra ya ke jing along ke way ya ke jing jan ha preng jong ki bat kham tam eru ba ki khna ki ni oban pin i ya ke sap ya ke talent ke jong ki ke ba kidon bat ke ba kidon bat juru ba ki la ban pentrikam ya ke sap talent ki ba ki kidon di na ka benta ke jing bet jong ke ni ka inter school sports meet namar ba ki la bon ki school ki ba ha po jong ka KGP Sinat Sep ni ke jong ni ti kum ta ngi le phia no a ki south li ki zone ni ka Shillong zone ke ba kentup ya ki Andrew ki presbytery bat kum juru ya ka Mairang zone nang tangiran ke Nongstone zone ngidon ya ka Maukerwat zone kita kilong ki south li ki zone ki bangi phia bat hapok jong ni ki zone ru ki ladan ki pou li ki school but ni shimru tang ya ki secondary but ki higher secondary school ni klam shim ya ki upper primary dan ki lower primary and ni shim tang ya ki secondary but ki higher secondary school kita ru ki labon bah ki school but ni pihak ya ki zone ha ke kumong omene ke Shillong ke Maukerwat ke Nongstone bat ke Mairang zone ki nong job na ki zone ar ngut ki nong job aku we ki event ke bangi jit ki wan mani shementa ha ke ni ke bin event ke bangi ong ke ba ngi penlong menta ke sngi bat la shai ke sngi ha ke ni ke main event bat ke ni ke main event ke sakut la shai ke sngi di kata kolong kinjat ke jingbatai ha ke dei bat ke ni ke inter school sports meet ke ba ni penyat ke KGP Sinat Sep ni ban ngai ko play un kerku lingba jong ni ke program jong ke KGP Sinat Sep ni lingba ke Christian Education Department bat ke ni ke third inter school sports meet arhajar opsan meneng la yo of tu ya ke inaugural function dan inaugural program hakaba layalam ya kata program da Reverend TW Jones thaba ibalong senior executive secretary jong ke KGP Sinat Sep ni ke jongi but ibalong in charge jong ke Christian Education Department ha ke jingadon katlem Reverend DHL Nongbri ibalong chairman jong ni ke organizing committee but ibala play ya ke ni ke sports ilong Reverend LD Nongsit ibalong moderator jong ke KGP Sinat Sep ni ke jongi laidon katru ki khot jong organizing committee lembat ki nongikai ju ki school bat ki kena school ki boyin shimenta bat ngashim ru ni ke kabu kum organizing secretary ban ai ku play ya baro ki bala bala ban pelong ya ni ke sports meet kum ni kum bakalong bat nganget bahadu si ke bala shai ngin yo ni ke sports meet ke job ublein ke ku ya pi baro ya baro ki nong yalam jom ki light south li ki sun ki balai kit kia ban wan poi hadu ke ni ke step pementah syania halaga jom ki joki pentah ban ya penlongkam ya ke ni ka sport meet ke jongi ke bajom tiangi bidang sengobahan nak pentah jong pi i ke official nak sport department ki be don kal lemban ngi nang ta kerpang nak mentah jong pi baro lang ki balaya poin na lagi jong ki school ha kini ki south li ki sun sya kini ki jingile kai kalong ka ba kemen mangiyo ban ya kendo lang kumne ha kini ka jing ile kai sport ka ba chisin laisnam ngi persyang kum kasinat ban ya kendo lang ki school balang paro apo jong kasinat lang ba jong kini ka sport
Ngi don hang ni I moderator badan boram jongi Reverend LD Nongsi. Iba ngi nyokor si kadeye ngi ban ngi ngau boram ba I pelaj ya kapo ka bakodor ka jongi ban don rekal lembat ni haswa ban sedang ya kan ka sport ban saya ban bu ke jing duai ban penher ya kalama hadian kata pengen saya sedang no ya ka sport. Dia nomor kata akan ikapon ngas ngau bahaban khot no ya I moderator jongi ba insiam ya kebentak pengen yo ya kaban penher ya kalama ban hadian kata I moderator in sabu ke jing duai haswa ban penher kalama in ai ke jing keren ka belangkon. Reverend Tilu Jun, belong senior secretary yang ke business satni ke jungi. Ba ideru in charge yang ka Christian Education Department. Beripet ru ia kani kajing penyelakai ini ke sport ke pengyo penyedalang komni. Ringkat ia baru kiba komtu I tor komisionman ila pensengau. Tehani ke klimat haswa ke bangi sayo ban penheri ke lama lokum kedak jong ke jingkemen kedak jong ke jing ya burom iwei pat hakapor bangidon kepala ban biang pena school ban yo ban yakilan me ban shimenta hak jileka be fair ngai pa ke jing pen bet yo ka snot ban long ye ka inter sport meet kedai shimenta ban pen yo happy ban pen happy ye kisap pa pipidon bale bang ni ka jing stang bakas not ka pemong ye ka sport meet wan nang ni nang yo wan nang kiu syapang hak jing la jau phi ban le kai kham ha la ka long hakan nu ko nu ka ibin ka phi people jimut mar minta ka jing le kai sport ka de ka wei ka lang ban kin tir wat ye ka kam ka jam jong phi ba phin yo ikilan ong de tang ban yo ikemet ka bakot be khia ring tat ru le se kilan pa phin yo ban promote hakikam jong ka jing tre ka jing ta ka jong phi để cùng kỳ khôi mỹ wat nhau sting wat kom ju ru bangi ong habangi don hakadu kunu ka jaka bangi le kai min pen barabor ya kata kas min sim jong ka jing le kai ka jing ka jing kemen ndei bandon kadu ka jing sngew lada upaya yeng lang bat nga un kham job yenga ngan su si ngan so rem en mom de bandon kata ka min sim min ta ka sting sporting spirit keba bidon kita kemensim jong kejing kemen watla ngajob lene ngam job ru rei kleyo pani simenta kan tlong kejing sak kan moi phi hakis ni asyai hadin habu te tu blei loren kat bat phi ki kun be e bat ru ha bidon hakis kol jong phi let jimut hakis jile kai ki pakis kol ki pen be bat wat klet ru ya ki kot kisla ke jong phi rengkat ru kejing senia ka jong phi hakis lam kejing telti ke jong blei pan kia na kinu ki jing len bas new kinu ki jing sha pen shoy pan pen klan jibor pan pen step jibor pan pen shoy pan le da kini kitai ki jing di bas new ki ai ba ka di kapor kan lo kapor pan pen ke ben di pilas mental la shai pan pen dep ini ka sport meet bakas nat ka pen bet hang por ki hani ki simat in yo pan pen hair ini kelama kum kadak jong ka jing stang ni ka sport kadak bat ka we ya ka buram bat ka jing ka jong le lama ka snot ka jang to hani ka po director da ke not set ni kat ka jing punya jong ka CD department bat baro jong sibenta haga ka hak dar sport meet jong ka snot yang ni ka po ban plat ini kalama tak jom ke stupid ne shibanta agani kajile kai ka jung do play ro kat ka koi pi wei ne shibanta un down ke wat kam tap ke kinu ke jing sao apa ni lek pak le kai da ka ji ka jing Kupa jongi upahab ning utrai kimet kimin sim ke jongi Bewan hakmat jameo play hagan ke step jalan penyo angi yaninga
Neng kamariang bakulai wada padai ke jing du chicken men jo ke jing house slap de meat bat hadu mending step abli ngi dwai la long kamon ba khoi jami ife ko try ban pulai sipor ye ni kamariang nang ki khon ki mi kin yo man pen pau le ke jong ki sap ke jong ki ha ke ni ke jile kai ki bla pen ba kirpang kom kesnat benta belasai ni dwai ye ka jidon ka jing lam ka jami ya ki nong pen yai na ban pha ban pulai ye ki khna ban wan na shimanta ha ke ni ke jile kai ba sa pen ba ki sko ba pe po jong ke ki pis nat set ni dwai abai ye ka jidon ka miru bagi ni ki khon ki e ki ba la klon ban wan ban shimanta jing pen ba ka jing ni ban le in no ka jing le ka ko trai o ki dong o ma don ka du ka jing skill ta ban ni yo ban po ru chi ka thong ka jing jing jong ni dwai abai di e kloran ka bagi pai rap ban pe ban pnya ye mi out le du atrai ye ki nu ki jing skill priu ki jing skill ba kan jado re ni le ba trai ka di ta ka buram ka chame lakon ko pari sibon kiting tot sibon ke jing duna e try ni persyang ki e ban ko try kana ko sibanta ban ra ye ko ram boleh ke jami hi ni dua ko try sai pa ka halwa sya ni ko try ke ti per bo ke jami bis na ye ke jing dua ka ka kon ki kun ke jami to skill ye jing dua ji pa ni pan ni menta batu halakata ah to khule si pi mo to jini in sa penna ya ka jimpli ya ka ngi inter sport meet na kalian ko organizing committee ni la idan ni jing ai so ba komita na khot yu chairman jong ko organizing committee is no ba ban ai jing ai ni ba la pri to Reverend Sherman iba penya ya kani ka jelang kani ka por na kaliam jongi ka Christian Mission Department lembaga organizing committee ko kadak jong ka songu subrom nam tai mertua berom jongi Reverend Eldon si bala pelai ka por ba ya darakat ngi ka organizing committee lembaga ka sni di ai so ni ai subhai ini ai berit ba kerben ba ulai na terkhui mertua jongi ha ka jisa iklan ba nang lata pan ai la jong ka shekri na benta ka burom jong ka snot hi paro away Resibon Dok resibon stone ni ke jing ai pa jong phi long bom chi ka jing sak kan ma ya ke jing ro e kum ni kan ma ka phi la ibet ba shania ba kan chet hanga Tengah por kedem bun ketian syuk de saya sepat ni ke por agak kerteng kajong ujes kres sebab try kalau mau i mau uhi di pada pen em nong sius pa jani pada kerteng kajong belayu pa belayu khon pada belayu bersih makor ngap pen bena pai pa bala peli bat sedang no ini kajil kai sport haga di kaski pamenta to lagi jingsuk Dalam kat kersan bor yang i way pa i way nam da ka burom ka jong uhi amen